Hadien ba ki pulit ka East Khasi Hills District ki la thep charge sheet kaba 790 sla ha Sohra Subdivision Court pyrshah ïa ka Sonam u Raj Singh Kushwaha lem bad ki lai ngut kiba shim nong ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi na ka liang u hynmen u Raja u Vipin Raghuvanshi ha ka 11 tarik u Nailur 2025 u la wan poi ha nongbah Shillong ban pan copy ïa kata ka charge sheet. Kum ban shu kdew ba ïa kane ka charge sheet ki pulit ki la lah ban pynurlong tang hadien saw bnai na ka jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi ha kaba ïa ka Sonam bad u Raj kiba dei ki nongsylla ba ha khmat lem kitei ki lai ngut kata u Vishal Singh Chauhan, u Akash Rajput bad u Anand Kurmi la pynngat ha ki kyndon 103(1), 238(A) bad 61(2) jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita 2023. Ka supplementary charge sheet pyrshah ïa ki lai ngut kiwei pat kata u Lokendra Tomar, u Balla Ahirwar bad Sulom James kiba la shah kem na Gwalior, Shahdara bad Dewas namar ka jingpyrshang pynduh ïa ki sakhi sabut ruh shen yn sa thep noh ïa ka. नहीं, मैं मेघालय इसीलिए आया था, मैं शिलोंग में चार्जशीट के लिए लेने के आया था मैं अंत में, और यहाँ पे भी चार्जशीट मुझे मिली नहीं है, क्योंकि मैंने वकील साहब से बात करी थी मैंने चार्जशीट के बारे में, तो उनने मुझे ये कहा था, बोला, "भैया, अभी जो है इसमें अभी हियरिंग चल रही हुई नहीं है, तो चार्जशीट के लिए अपना वापस करिए अपन है, तो चार्जशीट जैसे मिलेगी तो फिर आपको दे देंगे।" देखिए, अभी मैं फिलहाल तो शिलोंग में भी 3 दिन शिलोंग में था मैं, मतलब अभी आज का मुझे दूसरा दिन हो गया मेरा, कल के दिन वो रहूँगा शिलोंग में मैं, और हो सका तो मैं चार्जशीट लेके ही इंदौर जाऊँगा मैं, तो उसमें मुझे आगे क्या कार्रवाई करनी जाने का होगा करनी है, इसलिए क्योंकि उसमें धाराएं जो लगी है उस हिसाब से मुझे कुछ देखना पड़ेगी सारी चीज़ें अंदर चार्जशीट में क्या चल रहा था। ये देखिए, मेघालय पुलिस ने जो काम करा है, मैं उससे संतुष्ट हूँ मैं, और उनने बहुत अच्छी तरह से काम करा हुआ है, करा है उनकी तरफ से, क्योंकि मुझे जहाँ तक मुझे सुनने में आया है, और जो थे 790 पन्ने की जो चार्जशीट बनाई गई है, तो उसमें कहीं ना कहीं उनने कुछ काम अच्छे करा है, इसी के लिए जो है इतनी अच्छी चार्जशीट पेश करी उन लोगों ने। मेघालय पुलिस ने जो है अपने मेघालय की तरफ से जो उनको जो करना चाहिए था, जो राजा को इंसाफ दिलाने की उनने जो कोशिश करी है, वो बहुत अच्छी करी उनने, क्योंकि मुझे जहाँ तक मुझे लग रहा है तो वो खुद भी नहीं चाहेंगे तो एक स्टेट का मामला बदनाम हो, इसलिए उन्होंने चार्जशीट अच्छी तगड़ी बनाई है। Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.